Hello viewers, ngai shan swe ngap diang sambai vi sai sin pat chuni ga channel haga kerteng ka bathiang tam jong Jesus Christ unong pan im. Anya stat menta. Ka jingkran ka bangan kran menta shfi kalong. Pratali kidaw jong ka jingjob wa apostol Paul. Kamat ka baningkong kadaw ka baningkong jong ka jingjob kalong. Sangap da tho. Ya da umen sim bakhut amban shania ha ka jingla jong ka do ni ka bor ladi. Pi apostol Paul kadaw jong ka jingjob ka bading kong du kalong bo apostol Paul udap do men sim bakhut bat uya do men sim bakhut bat shania ha kata ka jingla ka do ladi. Ni kita ikardan jong u ne ha ta ka jing start perthai ka baudan ka bauladan cho. Tong ini puli na ngelet chua na ka shithi gi Galatia kalnong ka ba san khat ka ba khat riu hadu ka ba khat pra kong khum ni hanrai nga ong tu ya do men sim ti kumta phin pandap ya kata ka jing kwa ka do mar kata ka do ka kwa mar persya ya men sim bau men sim mar persya ya kata ka do namar kini kia mar persya ba phimyo le ya kita ki ya kiba pidamon Andrei lada layalam ya pida umensim pim long hapo ka hukum ken pi bonsin kiba Andrei ministry ne kiba shakri oblay ne kiba le kanu nokam ada kile da ka bor lati kin sathat no ne ha ka tin parang ki ong ka burn out pi pastor Paul de batrei sitamba Andrei habu trei trei da ka do Trei da umensim haba trei da umensim kadan ka jingkeman kadan ka energy ka bor umyo nal dien trei da umensim di ya da umensim kata ka ka ba nga i bo apostol Paul ule dapat susu ni ngin puli susu ni kit khat fi kwa ban pentikena ta bu khamshania akado khamshania at jing start jumu jing start bri wong hum ni kan wang namar ngiken ngilong kata ka jingot share kiba mani da umen sim ublay bat kiba le kemen ha ukris jisu bat kiba mshania akado bat kidan ka jing kemen ha ukris jisu ha bum mshania akado kata pila panlap na ka shiti ki Filipi kalnong ka balai khat ka balai in pani shushu ki nuksa na ka shiti ki Filipi kalnong ka balai khat basaw hadu nyo ya ka apostol Paul ude ubri ubastat batip bai ki bale ya hukum menchua so butip Jesus Christ ndai hadien butip Jesus Christ shem la ya chu da ka do tongin pet uang kum ni Filipi lai saw hadu nyo la ngahi ngala banyo daw ban shania wat hakado lada unu weipat umut ban shania hakado manga ubakham tam wala ot share yang ha kaba prasni naka kenja Israel naka jat Benjamin u Hebrew naki Hebrew syapang ko hukum u Farisi syapang ka jing ram u babe ben ya ka balak syapang ko hak kabana ka hukum u baklem jing ram pai pol u kham dan jing ram ena hukum bale tikana ko hukum wong kum no pat ndre kita ki ba lalong ki jing mento yang ya kini ngala thau ka jingdu na ka banta ukres le si dan nak jong fi fishania aki degree jong fi fishania aki theology degree jong fi fishania aki secular degree jong fi fisngop sarang hangta fisama trei ya gospel da ka jing start ya kita iba pila yo nang fi ndru apostol Paul wang no wang nyau syndrome ni kita wang nyau ki ka jingdu nang tau kres wang amya chu di kita ki jingla ka do uya do men sim kabaar ka poin kabaar snapa poin kabaar ka thang jong apostol Paul kamlong ka ministry rei banang kham ngam jeliu ha ka ba ithu eu Jesus Christ ba ya ka bor jong ka jingmi pat chu pi apostol Paul le no ba bun sin ladang ni baklang ong ni penlong men ni penlong blai ya ka ministry ni penlong blai ya ka ministry sapa lara pi penlong blai ka ministry lara ka thang jong fi ka long tang pan penyar ka ministry jong fi ngam ong baka de ka babakla ba ngide bandan jikarmen ba bangile ka ministry ka de bandan ka jingya ngide bandan ka confidence kumbanga nga sya itu ifinga ong ba nga shnai ka ni ka YouTube ta
kani kan nang san shibun kan le shikibri rei kata kam dei kathong jonga ong fi bun sin kathong kalong bangan yo e pan yashem yo Jesus Christ marhamat kata ka dei ka boman to e balai ngai i no apostol Paul pe apostol Paul wong kathong jong u kalong om ka ministry kani kita ka en kathong jong u kalong pan yo Jesus Christ Doni puli na ke shitish ki Filipi kalong ka balai kat man yo hadu shipau Henry kita ki balalong ki jing mentoy nga yakini ngalanyo ka jingdu nakabanta ukris pat uyo jing mentoy oh chishaken bat nganyo yaki baro kilong ka jingdu nakabanta ka jing bahakortam jong ka jing tip ya ukris jisu ubautra jonga jong ka jing tip ya ukris jisu ubautra jonga nakabanta jong u ngaladu no yaki baro bat ngalanyo sendrom yaki kanang bangan yo ya ukris kanang bangan yo ya ukris bat baan syam yang hau ubam dan kahak jonga hi kataken ka bana ko hukum Ndri kata ka bana ka jingat hau ukris kahak ka bana ublay naka jingat bangan yo itu ya ngap ya bangan yo itu ya bat ya ka bor jong ka jingmi pat jong habala persriam yang ha ka jing yap jong Apostol Paul wang susu wang ba udah kwa ban yo kata ka jingmi pat lagi bayap kat ka ba kat bay lang makla wang bangan yo lakum no bangan yo banta nak kata ka bor jong ka jingmi pat nak bayap men bon yo ya kata ka resurrection ni ban ni mi pat ai bayap ban ya kendu Jesus Christ katang jong Apostol Paul kamlong tang ha ni ban le ministry ni kam umpun long beneng ya kan ka ministry ka budan wa le shibun ba padim shibun ki mensim ndai uang klep no bai namar pa upat Jesus Christ katang jong kata kapan sengat jong kadai Jesus Christ ka point ka balai Trace mat ya kata kajing penyem bau blay plus dang wat penle no ya kajing ai Apostol Paul kuntu ule dal di kuntu ru no wong bangini ban trace mat ya kata kajing penyem ka bau blay plus dang bat ngim dei ban penle no ya kajing ai bun sin ni la penyem ni la ka arsin la kala ka pemut la pen baptis la penyem yang mensim hu ngikut no akta ni jaitu ngimpen le no ngimpen le no kajing ai ka di ban kiu ni na kawai ka level chakawai ka spiritual level kata ka bang ya apostol le ai kuntur kumno Filipi kal nong ka ba ar khat ka ba khat ar hadu ka ba khat lai sngap wong kumnongan sa ai kini gitu khat yang fi hapo ka to description la fi mio aru wong kumni wong kum tati ko hab ba jonga kum bahala ka sngi fila ko ngu tang hakamat jonga Henry menta tam hakabangam dan hakamat ken tu tray dap no ya kajing penyem jong fi hakajing tiang bat kajing kanyu namar de ublay ubat tray hapo jong fi ya kaban monru bat ya kaban tray namar kajing sngobha jong wong tu tray dap no kata kajing penyem fi kila adap yo ya kajing penyem tray gidang day ban tray sitam ya kata kajing penyem dah kajing tiang bat kajing kanyu fi ki tray sitam ba hadin ba fila yo priang men sip tray sitam man puli tin jong blay tray sitam man dan kajing syap ting blay tray sitam banang puli tin jong blay banang syap ting banang ngam banang hai kijing duai ngam fi pol wang munta Filipi ar khatla ban pensisa ya kata pol mundai tang bukun tu udah ong bangat tray sitam kambun ni kiben tong ini puli na ka shiti sinong koren kabaning kong kinong koren kalong ka bakhat san kadukat ka shipau wong kumne won Henry naka jing ai ublay ngalong kani kabangalong bat kata ka jing ai jong kabala ai hanga kam shim la long le no ken Henry ngala tray minat kam tam shi kat dai banyiki baro Tipen ban mga Henry kata ka jing ai ublay ken kabala dan lambat nga sangap wang shim la pen le no kata ka jing ai Henry utray minat wang kambun bani kiwai wang bani pi baro wang namar makatray kata ka jing ai kata ka jing ai jong pol kam long le no ngim dei ban pen le no ya ka jing ai jong blay ka point ka ba
kapoin ka basau manong fi kapoin ka basau kapoin ka basau uklat no ya ki achievements uklat no ya ki achievements ki barim uklat no ya ki achievements barim sap ni om no uklat no ya ki achievements barim honshu tang ha ki achievements ni kita ki bala ulayo ulaklat no hon tang ta rei unang yai mare shahmat bun sin nangi ngadong fi manga ma fi tang tangi klat ni ong ngila asmo hon no ngala job man sim kata ngala im ta ngala duai kata ni klat no ono fi ni sa akut am tu ru apostol paul khamle ono wong aklat no i barim pat u be sha parsha kada u be shu jisu kris wong no shiti shi filipi kan nang balai khat lai hadu khat sa wong no ku para banget ngam nyo yala di ubala la bat raya kani kawai ngale da ka ba klat no ya kita ki basyadin bat da ka ba kener no sha ki basya khmat ngabe sha parsha kadak banyo ya jing ya thong ka ba ka jing khat chanem ka jong ublai ha ukres isu bon sin ni ngok khlo ha ai bin adab le ong ala le ta ngala pan baptis bari ta nga job men sim ta rei ni sakut no rei apostol paul ong aklat no kita ngaklat no ngabe parsha kadak ya mare wong ni mari start manong fi baru be parsha katak katak thong ka ba khamai fi uklat no kai masuk tanat ka jing am jong wei miles metro dr miles metro wong potential is today and the future not the past lani kata ka bor kata ka jing la bangin trai kam dei ka bala let ka lakut ka tu ka dei ka ba menta bat ka bantang bat fi po apostol paul wong pet separsha kadak ka ba san open lien ban tho bat ban hikai manong fi open lien ban tho man hikai pet apostol paul bring nong tho bakrau ha no fi open lien ban tho kai ula tho khat lai tli ki shithi na baro kani ka testament ka bar thamai apostol paul la tho shi bundu bani ki apostol tho adu khat lai tli ki shithi bat ule ono penlien ban syakri ban syarai ki brieu ban 3 minat nang ta de ban le no ban kumju ban hikai om tang ta ule ono ya ka ba hikai shania penlien man tho bat hikai bat ushania ha ublai ya ka baula tre tong ini puli ikam ki apostol nang ka arphau khat ka ba lai pho wai adu lai pho a wong naba kumta tu ya syarai dakan mauru ba jin lai snam men miet bat men sngi ngam shim lawai no ban sneng ya wei pa wei napi daki jingjau umat tim mentang IT no ya pi hau play bah ka tien ka jing ai jong ubala ban tei ya pi bat ban ai ya pi ka bentap apa dan kita baro iki belapan khu pi ing ni utrei sitam usnang mit labat sngi om tang bu tho ri wi kai rak tien ri wang kat ka ba life war wang tim mentang IT no ya pi hau play bat ha ka tien ka jing ai jong ubala ban tei ya pi bat ban ai ya pi kabenta pedang kita barok ki bal ai ju khuslai pasal pol no hot utri mi dapat singi dak jingyam dak jingjau umat ri ju khuslai na kabenta ki para banget u IT no au blai kata ka kam jong u IT no au blai utias song ada utiak men mi judan ka anxiety ni ngala tri stom yo tu let no saka pop lo pun khuslai pasal pol wong menang let kinang ya tip ya kata ri ya kita ki banget baro umala hikai ru IT no shuble shania aka jingna aljong komen kaban riu apostol paul udan ka high confidence level pi hakaktin khasi ka confidence level ni kata ka jing shania ka bas ngau scam ka ya ka e ka bule udan ka bor halal di udan ka jing ngau scam ya ka e ka bule ndei bo phalo ndei udan ka high confidence level kami na e kani kami na ka jing ithu jong Jesus Christ na ka jing ya dei jong ubu Jesus Christ kan high confidence level mod kata ka jing sok di ngom dan bor di nganum la ban le tong dan kata da wong ala bet ban le iki dan ka jing ko jing mod ko scam di kana ban le iki
Pinlak nak ni nak shiti Filipi kan nong basau khat bakhat lai wong nu ngala ban le ya ki ai baro hau tau bok pen chat bo re nga fi udan ka confidence level ka belong hai wong ngala ban le ya ki ai baro hau tau bok pen chat bo ya nga Filipi sau khat lai ban yo apostol Paul ju pen sngau bha ki brio rei pen sngau bha ya blai to ni puli na Galatia nong baning kong khat ba shi phau Galatia nong baning kong khat ba shi phau pen sngau bha brio namar hatu mentang ngabho ya ki brio ne ya ublai lani ngawat ya kaban pen sngau bha ya ki brio lada ngadang pen sngau bha ya ki brio ngam shem lalong usyakri ukres tibun nangi pen sngau bha ya ki brio ni tieng ru ban kala momot ni tieng ban chim pen baptist ni tieng ban kran ya jing shisha ni tieng ban jam chakhamat amar blai ni so tanat pen sngau bha ya bahyen masam ya mai pa ya ki ya ki tu badan hakiniam girkom ya ki mo ipat sobayo pastor jakon sobaw blay ngam ni ngam ong pinile persal pastor ray la umya ya kum kitin jong blay le ya ka badai pai pastor Paul wong ngam pat sobay ki brio na ngam bo blay ngam pat sobay Jesus Christ takadaw ujab madong fi kabapra apostol Paul judan kamen siem jong ka jing syaptim nadu pau priang Jesus Christ dan ya kamen siem jong jing syaptim pai wong kabar Timothy ilnang baning kong takhat bakhat nyaw wong kum ni namar ublay shim la ai hangi kamen sim ka jing syaptim hanrei ka jong ka bor pat ka jong ka jing ie pat ka jing le atkha ri dan kamen sim jing syaptim namar utip ya khatin jong ublay meditate a khatin jong ublay yahat kat kum khatin jong ublay put action a khatin jong ublay apostol Paul so thu ka ibo Jesus Christ wang bau tau bayu asngau bat bale utay halor yan di halor mau siang pastor Paul le tanak takda dan ka jing syaptim ka bakhandai kamaktai upah apostol Paul udan kathong bat shum mare rumah rutit shum mare rumah rutit bat ule umno habo tip ta disiplin ya ka met jong ule open renti pi umde uba phathong khalam ka pi kai ngan pani nuksa ni haba utu bayale race Olympics man ka step ule practice disiplin ya body balai bau tip bau sara ya ka gold medal Entang kata udan kathong bangan job ya ka gold medal pe apostol Paul udan kathong shumare rumah rutet bat hakat yu apor disiplin ya body pen shitam ya kamet khat ka city kinong korin kal nong bakhandai khat ba arpun rio do arpun yaw wang nga namar kata nga phet kum ta ken kum da ka ba arta tin kum ba nga ya tenra kum ubasyo kai ya kasun hanrei nga pun shitam khap ya kamet bat ngayalam marau ya kaken yo bakum no rekum no anda la yalap kibai anjalong yaldi ubalakantan pi umare rumah rutet rei ha utep ba umsa yo ya kathong bat disiplin ya ka body kum ti basumare shtang por da ka jing shit ya mare la alik mare step ya mare lang barokai kamdan ka goal kamdan sudan tang jing shit athait na adin yalap gospel yalap shit shile isha shit nan rei ni pastor Paul kamle ni kena mentah ka buram jong blai dong yaro you try bat kini ki points kat tu kat ni points ki bang ai fi ki bau apostol Paul job tu ngi be pasha ni katang tu ngi pen thu but yo apostol Paul ru kum bangi perthu but yo Jesus Christ na mentah ka buram jong blai yaro try tu blai ka ku fi